benta ka ba khatwe hadu menta hakane ka jingi tho khana jungi ki nongshun ke ba kharau jong usam bat ka safi mama jong ka safi urangba jong ka snong jong ki bru jong ka snong jong ki bat ki pulis Henry menta pat larung sa away pat ukerteng ba thamai ubade ukang ubade ugunda bekerteng ukam ha uba mama jong ka safi ulamud man penit ho ya ka safi hakasi ka babut uta pulis ubade pej ya kata kes jong usam bat ka safi ulai syasikim ban kendu shwa ya uta ubru uba ai khubor umenin hang ni par usam bat ka safi kala shift ya kata jaga sa jongki shaying jong umanu pat hang ni uong ya uta utraying jong baudai upara jong bat ka lok jong kivan ban sakai shane syasikim kumbasan lene hendrusngi kat ba mengapat ngale sa shing jong perlo jong kat ba kim perlenang ni uta utraying jong umanu ru lem ka jing wa dong ula pediang ya usam bat ya ka safi bakin sa hagyeng jong umanu bat kumta kat kum kata ka jing plan joki usam bat ka safi kale shift sejing jong umano kata ka yeng ka basa umano ka jengai kumba ship ho kilometer na kata ka yeng ka baju sa usam bat ka safi par hani kam ju issue ya usam kat shaba ulej ka bodio namar ba ka mensim jong ka dap da ka jingting umama ka safi rengkat par kita ka pulis kila poi hakata ka jaka hakaba usam udisha hakatu ka jamit bat hakum kata ka por uta ubru ba phone ya ka pulis hakatu ka jamit uru lawan bat la kendu ya uta pulis ulase ya ka dur jong usam nak pelaju bat open ya uta ubru hatu menatikna bodai uni uju ubru ubamio hakatu ka jamit badisha hangne uta ubru ru lapan pai hoisa udai hakatu ka jamit akan mau bagi disha hangne mau rengkat bat uta uwei uperlo jung bangam itu hadin baki dep an puli ya kor khaborang ne ki shon daga baj bat ki mino nak ne jaka sakabesa ki phong daga jo ko sapti ka balongkum ka uniform ke laban de baki tre hagi company upulis ula ong yau ni bru kuble shuban ba ya ka jinglong lakloj phi bani rap jangi de batan kum ma phi ki bru hapo ka ne ga rijungi ki bayada ya ka ne ga rijungi naga khti jong ga rius new kuble shuban ba uong ya ni kintin baru ai pisa yau ni bru uni ubri uong kuble shubon ber umino nakata jaka upulis uong yau mama jong safi menta ngalatikna ba usam undan hangni hasikim utre hangni bat hagto ka janmit ba utu ubri yo iya u hangni kam shem lemut ba phat nangne jaka Henry udang don hangni hapo sikim mama jong safi hot usam bat ka safi ki don hangni hapo sikim tang ba hado menta ngimpat laban ong takabatikna bagi dang don hangni hapo sikim hangni te kelajia kumbaki ong uhati dang syaklau tangba terwa dilupa ya kebenian upulis lapan pai yo mama jong ka safi pite ba bodan sya kata ka jimut ka bas new namar ka jabeng jong pi ka perkhat kum ki rius new kan ba ka jabeng jong ipat ka perkhat kum ki pulis super khat kum ne menshwa ni wat ya uternya haka lengkha ka ba Henry mentapat ni wat ya uternya hau pedung kau alai khobor ya barok ki pulis ki batan hapo jong kene ka jaga bat hapo arpa je tarai kela yo ek khobor basha ai usam bat ka safi kidon bat hakata ka porhi ki wan ki kattu kat ni ki pulis jong kata ka jaga ban kendu ya to pulis bar kilo jains up bat ki kren naktin dakar ngilap collect lot ya ki data ya ki information sausngi nadu ko tubuski ba usam bat ka safi ki yok chat hangni hasikim na baro ki code jong kane ka jaka bakat nungut ki biru ki bala register ya ka kerteng juki hapo jong ki ying bishar ban yat ho shim kane ka data hane hangne ka don ka kerteng jong usam bat ka safi bat ka don ru ka dur jong ki bhagat usngi baki yat ho kini ki biru ki ba yeng rangkat bar usam bat ka safi kilong kinong sakhi ki belong kum ki kimi ki pa jong usam bat ka safi hagat usngi tang ba kaman to yangi bangin kem ya kini ki biru nama kini ki biru ki imsngi tak bala thok le syukur ni bad hadin ne kim tip ARM ship hang gitu ki biru ki bayat thok kini ki biru tekin don bay hang ti hakmat ke ying bishar manlongkum kinong sakhi syukur tang ba haduk mentaru ngimpat lap ya kan jaka kepatik na ba hai usam bar ka safi kisa tang ba warung puslai sa hadin chisi arsi ngin sa yo hi ka khubor kabapaka bahai usam bat kasafi kisa uni polis ula ong kubli shubon yakini biru baru usai yak bisa san hajar baru ai yakini biru baru ong ya mama jong kasafi ya tapor PM ba katno kalong kabachinjar ayangi banuwat ya kasaki sabot kumto bait nakapor skapor ngi haban ai bisa ya kibiru ngi haban ai bisa wat ya kibiru la jong rong ngi haban ai bisa pishu ong ngabam ya ke bisa jeng pi lailak maklem bam ya ke bisa jeng pi Henry ngapuntan kam ya ke bisa jeng pi nak benta ka kam jong pi mama jong kasafi dosa ngalas ngau tho ya ke jingle jong pi bat ngakwa bapin wat
ya ka Safi bat haka to ko sing ba phi lap ya ka Safi ngan ai phi kat ka ba phi kwa kat ka ba phi pan kanu ka jaka ka ba phi yeng cumut bet ka to ka jaka ka ade lupa ka jongpi u polis ulong kanekin ba kabatan kami ka kabatan kami phi ban le ka long ban thep nyang haka kali bat gada ka kali jongpi ka dap nyang sha ka jaka ka ba phi kwa ban le pin poi te ka basuk umama jong ka Safi ulas ngotho ya kata ka Parsi jong uta polis umama jong ka Safi lo tosa ap hani shipang ngalai phone hang ti hapo STD umama jong ka Safi kata ka por u phone ya ukam beruang halo mangamo umama jong ka Safi ukamo koble ba kumno bilong nanta shei fitan nanta umama jong ka Safi lo pechene kam manga ngandan hang ni hapo sikim ngayo ya ka khubor ka pakka ba usam bar ka Safi kitan hang ni hapo sikim ngayo ru ya ka khubor ba usam bar ka Safi kila dab bani tho hang ni hapo sikim bat ngayo ru ya ka khubor ba usam utre hang ni hapo private company hang ni hapo sikim hi bat hadu mentah kidang don hang ni hapo sikim kumba ngala kular ya me mangan pani tho ya ka Safi bat me kumta ngam kwa shuban penslem ya kan ka kam kwa bagane kam kan dep no wot sakwe ngai tho me bangam ju shene ya kan polis namar baki slow than gor kom tre kam jongki penhe satangka penlut pisah ka kampat suki kumta dara medan perlok hang ni hapo sikim shufun lem mi tak perlok jome bat sekali ki ya ka jaga hai usam ka Safi kidan ukamu ong terpor walam kuslai mama ngalap ha lupa ya ki biru jonga ha ko wei pakawai kadong hapo sikim manwat ya usam bat ka Safi tharai tang katu kan ipor kin salap yaki bad haden jong ni ukam ubo ya ka phone haden nan tapat u phone biang shapo sikim ukamu ong halo ba mangau kam pechene ba nga ong me ba latik kena mentah usam bat ka Safi kitan hang tu hapo sikim kumta sapha no lupa ya ki projo me mentahi manwat ya ka jaga hai usam bat ka Safi kitan sakaweru sa ai ya kani hubor sa polis bakin pengkloy ya kani kakam bat sakawengan ong ini ba hapo shitayo ka Safi ka di bandan hang ni hapo Megalia tamba kan mau ya kani wat takti ya ka Safi jonga mentapat usam bat ka Safi haying jong umano kadba nang mi kipor kata ka jinglang kata ka jingting jong ki kanang jur ka Safi ka yoi ya usam ba ukiu cha jongjing parsuki ka bodi usam hata por pada ka jing kendit jong ka kata por ka yoi ba usam udi secret bat ka ong yo usam hata por sam pile yo ang tu pidi secret par usam hata por uplat ya kata ka trem na sintur jong baruong hoj ngandi secret balai ka Safi hata por ka lej ba kadup yo usam bat ka ong yo usam ka jing di secret ka kata ya ka jingkot jingkhia jong phi smoking cigarette is injurious to health berusam uong ha ka por hoi ngatip bakalong ka basnyo tangba kamlong ka basnyo palat ban ya ka jingi hadu mentah ngampat ju osnyo bagi biru ki yap da ka bagi di ya cigarette Henry nakapor sa kapor ngayo snaupat bagi biru ki yap namar bagi iwe bat ha ka por hi usam uai ya ka we kot khubor ya ka Safi bakan puli ka Safi ka puli ha ka por kasnong hapo jentia kala penyap yaki shijur namar baki syongkha persha ka jingsau jongki bahayeng bat kasnong ka thau jongki berusam uong ha tapor pioiem hang tu baki biru ki penyap namar baki iwe kinam penyap namar baki di sigret ka Safi kala sang thu yaki jumu jong usam ha tapor bar ka ong usam hoi sam ngatip pok pa jonga u donut ba tang ba ime jonga i bayanga umama jonga ru u bayanga bat ngatip ru da leli ru em kinam le ya kani kam Enre ka Safi pat kam tip bagata ki ek ibaro kilong mar khongpong kat kum ka jim perkhat jongka bat ka ong biang ya usa mama jonga le ulong ubru bastat ulong ubru bas ngotho da leli ru em unum le ya kani kam tangba bapli ka Safi kam tip ba uta mama jongka ulong udau ba jong kini ki jing ke baga kendo menta ukpa jongka wat la ulong uba ka donut ubom don ka jingnang ka jing start pan mau bas ngotho ban ya uta mama jongka mau jukwa ban ya kani kam syaki polis leng di uta mama jongka ubakwa ban lej syaki polis ka Safi ka ong biang ngakwa ite samban tip ka khubor tip jia ayu ya ki bayi nga sam jongi menta usam ulapun pai Safi ya mentahi kampat long ka badai yangi mangin kontak dani man phone ya ki bayi nga sam jongi lene ya ki no knur ki biru hapo ka snang jongi namar katakan sa ai kelu punban ya ki polis bakin wat yangi Pechini Safi kapau kadur jongi hakubor kapan bagi polis kidang tuat yangi adu mentaru ke Safi ka ong usam tate ka biangkai
ngan lay berdarak ke polis bar ngin ya tho eki bangil adat ban ya tho entah la lai banai la adat ban ya tho ka kodro kan am don shu kanu ko objection persya ya kan ke jingi dei apin jonga bat jongpi usam hangata por uthang biang sa we usukar beruang ya kasafi pitang mut baka perthe ka long kuma pisngau ma phimu pitang mut baka ne kam jongi ka long kum ka to kam ba ye shet jakai em safi kam long kum ta kuma pi perkhat ma phi phim don kam ban ai jimut a ru em amar ka jimut jongpi kadang lung palak petang ya ki klor sejrong bat yanga hang ne perthe tangga ta kala biang badi eki steps ke bangan shim ngan perkhat manga usam ula berat ya usukar jong ta kapor bat ula kedup ya kasafi Safi kalau ong biang nating eta sam yo pistang bandi saya kiat menta Henry usam ulam bu ya ka ketijung ha shentur jong Safi baru ong ya ka wanam kran shumenta ai ngang kedup ip menta kamit manubatip yo la se kan gede kesin ka bakado banging kedup kumne uong ya kini kintin bar ura ya ka Safi shaying hang ne pat haying jong ukam shiting sen ya khat arbaje tek dan bafun ya ukam ushim ya ka phone badong halo mano kata kasur na po jang ka phone bat ka ong halo mga pa phone nang ni na po sigim